Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kamu keruat Blok Kongres Komiti hakanyo trik lalingkot aratar pausan kelapin long yang lang ba hador bar hall mau keruan hak balasa khilang du presiden uba Nicholas Timpun ukur tong keseng kongres uba medal sing lingdo ba kiwe kidong lam bahkma jangka parti hak de gajinga lang lai keren kumnu ben klanya ka parti hadien bu MDC jong keseng kongres na mau keruat konstituensi uba karne sok syang ulalet ben penyeso ba ka NPP Uba medal singling do habakran ha kajing lang ula amin si mi kidong kershan badi kidong etre lang baga jing job baga jing ram kam shong ha kajing bun pat ha kajing lang de ka shong ha ka por baga por hi pun kelai ka jing ram bat ka jing job bat ka suun ka pada di ku ki pai ba ku bai da lang ni wat dun du gentleman ka jing job ka jing ram ka shong kam shong ha ka jing bun ku wa ka meeting de ka shong ha ka por ha ka timing bat ka su thu ba di ka shong kula da na kalian jongi abang ilek sebelum sedang disutuh ba kata ka jingkerman ba jingjok kala da chakma ba bang ikhai tipe ya ki ne ki base ba ki paiba ki somet ya ki primary ni somet ila don sha ka jingkerman apa itu khasa pasang aja mereka jingkela ba na sutuh ba len ka jingjok ka jingram election kadi hak ko di ngej scam ba ki kerman scam lo ba ka jing training merungkar ka cuki hak turun ke ko Ingin siapa lesi hari ini, MBC lesi kita nilang orang itu jumpa kebetulan.